Ki pajba anong lek nawan kila like thau salit kat ba kawai pat kakalirit. Kala julor hadin ki top mobil ki bakhia kumpashis pa sampai kilo kawai. Kila hap kensan na kawai ka trok ka bakit yaki hakalenti sorok ba NH6 Hakuliang East Jinta Hills District. Kane ka jingja ka balaja ka sing sajan kelabu jima shibuni ki mesim breu. Barla aru ban ong bakane kalawan ja tang namar ka jisniu palat ka surok NH6 hatai nerpu. Kabaki kali ki melak satia ban yait da ka basuk. Hari ki hap ban exite ban nyom ki tliu kisar. Jong kane ka surok ka balas niu palat put. Ka jingsniu jong kane ka surok ontang bakalawan rai ka jingdang kali ka bajur. Hari ka bu jimaru shibuni ki nolai nawan kumju ikinong song ki bahap ban yait man ka sngi lamba kane ka surok. Ha ka bede bega jisniu palat ka surok national highway hanarpu. Nakaliang kirang ba shnong ki seng bhalang ki pajba ajong ka thai nyeru. Nakapor cakapor kila jupas ngau ban mi madan ru banyaki berkan tuju reka sarkar bagan shimkia ban pak maramot ikan ka surok. Balak milian tiru baga jim maramot kan sedang no kasyo ban poi ka ayom selap. Namalada kan ka surok ka shulong sa akumni klempep kan wan ra jimai ki pajba nolin nawan badi ki pajba ajong ka thai.